Sngewsynei pat nakaliang jong ka Good News TV. Ngai U Blei pi baro ki parnit biet ki parlo ki parajor. Ki baju sngotenat ban pet ya kini ka program ka jongi ka baman ka step. Ngai U Blei pi ka kyrteng ka jong try bat unong pendem jongi U Jisu Khrist. Ka step ka besok bat ka bakamen ya pi baro ki parnit ki biet bat ki parlo ki parajor baro. Kabenta kabangakwa benginya peliu jeng betlang hakni ke step kalong naga gospel kat kum Markus kalnong ke bakhandai ke dekat ke baar phosau Markus khandai ke dekat ke baar phosau Ka Ktien ki baong kumni de kumni ro habokpa uta ukhana ulayam jam ulaong bat ki jingjau umat ro nganget atrai to iarap ya ke jingbom nget jonga nganget atrai to iarap ya ke jingbom nget jonga ngnya pendam ha ke Jingrwai ko Blei ko kupa jongi ubah peneng sasisian pat ngi aingu eme ko pa bi ia namar bamla dan rengkat lembat ngi lembat jong ke ni kamian hapadeng ki jingthia ke jingdam ki jongi mela kedop yangi hapo ki thap nyang ki jongma bat bamala pelipat iki khmat ke jongi mengin yo i ke jing shai jong ke sngi lengba jong ke ni ke step try haswa ka bengin sayo ban yahat lembah ke ni ke sngi ngiwan ya ke ban ngu bandam ha ki slajat ki bakhot ki bakentang ki jong ba ban ya selok bat me shipor bat ban sngap ayu ba medan ban keran lengba Ka Ktien ka jong ba yalam ngi atrai lembah jong ke ni kapor mat yalam milu jong syakri bedan ka benta ban bet yu sembai Ka Ktien ka jong ma pen kentang yu mat eki baro ki bun yo ek ban pendap lamba jong ka ni ka por snoi ka bangu namar ka kyrteng U Jisu ngapan amen nganget atrai to yarap ya ka jingbom nget jonga kani ka dekat ka dei ka belasat na ka jingthmu khana shapang kumno ba U Jisu ula penkhia ya ukhna uba pangbhur ya ka bala yathu nadu ka dekat ka ba ar khat sau ter hadu ka ba ar phokhandai ngin shamro ekni ka jo ka jingthmu khana ha ka gospel kat kum Matthias kal nong ka ba khat nyo ka dekat ka ba khat sau hadu ka ba ar puai bat kum joro ha ka gospel kat kum Lucas kal nong ka ba khandai ka dekat ka ba lai punyo hadu ka ba sau pulai handai ka gospel kat kum Markus kay thu benya bhai kini ka kynja lakran ye kini ki Ktien da ukpa jong uto khna ubapang bhur ha U Jisu habangi phai shi ki banta ki ba shakmat jong kani ka lenong nyo i bahadien ba U Jisu lambat ki katto kat ningot ki senran ki jong u Petrus u Jacob bat u Yohanes ki dang wan phai na uta ulum jong ga jingkalader ki la yo i ba ki pat ba ki babon lambat ki nong tho ki dang yasat bat ki senran ki jong u Jisu habole i kata ga jing ya lompat ba ula keli ki ya ka e ba phiasat ni kat ni ukpa jong tau khana bapang lai thu ha U Jisu dekat ka bakhat nyo khat prau ong kunong hikai ngalawalam hame ukhon jonga ubadan mynsiem bam nang kran shei ro ba ulap yu ulempat yu te usei tertho bad ukriat yalaki beniat bad unang swai ro ngala ong te hagi senran jome bakin be no yu te kimla satya Jisu boli asngoi ka tau la ong hag dekat ka bakhat khandai api ka pateng benriu ka bam ngat sakat no ngan nong lembat phi sakat no ngan sya ye phi to walam yu hanga bat haba ula walam yu tau khna uba pangbhur ha U Jisu tau kpa ula kerpat yu Jisu ula ong lada mela ro to sngei yangi bat to iarap yangi dekat ka baar puar Ka Ktien lada mela ro kapan isyai baka dan ka jing artatien hau kpa jong tau khana uba pangbhur bat U Jisu ula ong hau tau kpa lada mela ban nget ki baro ki long ki bala yauta ubanget U Jisu shim la ong yo tau kpa ngala ban le
U Jisu laong lada mela ban nget. Medan kam ban le i shwana ladi. Medan kam ban nget bangala ban le om ban artatien. Dei hakabakum kata kapor kan bau tau kupa jong tau khana ulayam jam ulaong igini ki kentien harengkat bat gejing jau umat nganget atrai to yarap ya gejing bam nget jonga. Ki parnget be iet kidan gejing ja gejing embryo ki bapen artatien ya gejing nget kejongi. Kum mengyoi hagani gajing to khana kumno bau ni uksuot mynsiem bam nang krant ula penjenjar ula penkordet sat yau tau khana kat hadu bakala pen artatien ya gajing nget gajong tau kupa jong tau khana sngu sang sat ya gajing to jong tau kupa jong tau khana kumno bau tau mynsiem bam nang krant u pen shitam yau khon jong u ong ka dekat ka bakat pra she ru ba ulap yu ulempat yu te usai tertho bat ukriat laki beniat bat unang swaro dekat ka baar uta uksuot bom nang kran ujupen sitam yu tau khna kat hadu badan ki khap ba ujupen no jendai ladi hakadeng bat haki ban penjat yu kani ka jingle don board jong uksuot bom nang kran kalapan khuslai shikat de ya ukpa jong tau khana le siu tau ukpa ula persang ban wat ke lat ke lenti kat badan ban yo ga jing yarap na ka bentau khon ba jong u penban kita jing persang jong u baru ke long le no habau le yo snoi ga jing dan jong ke senran ke jong Jisu kai saria Filipi ula let ban persang ban wat ga jing yarap naki penban ga ba sngosi ka long ba makiro kemla satya ban yarap yu lano mynsiem ukpa jong tau khana balar tatien ga jinget ka jong u namar ka jimbam la kisenran jong u ban yarap yo ubam mana kini ki sngi ki ba menta uwan haki rukom ki ba pher ban tenju yangi ki banget da ka ba ukta ya ka jingem ka ba kan jado ka jongi mra ka ba ukta ro ya ka jingem ka ba kan jamun siem la ka long lamba ki jing pang ki jing shitam la ka long lamba ki jing thangan ki jing dok ki jing kerdo kom ki khon samla ni mat ki jing bom yo kam yo jam mat kum ta ter marabangim la ban yale persya ek ni ki jing tenju kejawan kejing no mynsiem bat kejing sngusi khuslai bat ka penjingai no ru wat ya kejing adai ka bajan kejongi bat U Blei bat ka pen artaten ru ya kejing nget bat kejing syanya kejongi hau parnget bein usat tan un yale ban bat sa yangi hai kita kejing bat un yale ban pentelat pen swai no yangi na ka banget bat syanya U Blei bat ngin snau du bor no hapadeng gajing sngono mynsiem kensan utau kupa ulai U Jisu ulang mare kloi shu ban kerpat gajing yarap ban gajing lai snai gajong u snau ihet ban perkhat chapang kupa jong tau khana bapang bhur hadin boli yo snau gajing Quran gajong Jisu ka ba ulaong dekat ka ba ar pulai lada mela ban nget ki baro ki long ki bala yo tau banget kani ga jingkran ga jong Jisu kalakta shikat de ya u namar bu yo ladi ya ga jing talat ga jinget ga jong u ulayam hakmat jong Jisu kam dai ga jing yam ga ba khlem jing sawa andre ong Ka Ktien ga jong U Blei ulayam jam rengkat bat ga jing jau umat berkat orang ba abriu un yam ki ba khambun sin ga de ki kami ki jongi ki bayam habapang ki khon habadan ki jingja haying hasam handrei hadu ba urang ba abriu un yam kamdei ka bakai ulayam pangnut rengkat bat ki umat batut na ki khmat jong uban phla ha Jisu nganget atrai to yarap ya ki jing bam ngat jonga uni ukpa le thu hak shapang iladi nganget atrai tang bah ga jing long briu te trai ngakum senjor no ga jing ngat habalalan shop palat yanga da gi jing at phlung jong ga jing udah kerpat U Jisu ban yarap ya ga jing bam ngat ga jong u namar utip skam bat dei tang U Jisu u bala ban pen skam ya kisnar ga jing ngat jong u ki parunget be kani ka step ka khat yang abat ya pi iwei pe iwei bangin yet iladi hatu ngis kamu ka jinget
bat ka jing shania ka jongi ha U Blei habangi dan hapading jing bagi jing tenjo jong ka jing habangi dei ban ket rengkat bat ki jing pang ki jing shidam hakimat ki jongi habangi haban klat jim dat no na ki ba iet ki ba than na ki accidents ki ba pher haba ka biopsy report ka pan I baga dan ka dak mong hakamat ka jongi lani ka jing pang cancer habangi mat jing sharam ha ka jing ele jong ka jing ka jing kli ka long ngis kamo ka jingat bat ka jing shania ka jongi ha U Blei ha ki bakom kita ki kap bat ki kan jong ka jing ka bangia kendo nengi bo udak jing kli ya U Blei ya ka bor bat ka jing la ka jong U Thomas Aquinas Waini ki start perkhat ba utol jan ba pawnam jong ka ri Italy ong ikini ki kantien ba snow tenat Ka Ktien pareng uang to one who has faith no explanation is necessary to one without faith no explanation is possible hakito ki badan ka jinget amdan kam satya kanu ka jing batai handai hakito ki bamdan ka jinget amdan jing batai balha ban pediang ladangi scam ka jinget ka jongi ha U Blei amdan kam jing satya ki jing batai ke ka bangi dei banle habawan ki jing bagi jing tenjo handai habangi telat ka jinget ka jongi ha U Blei bat ni arta tiene ka bor ka jing la ka jong U shibon ki jing kali kan mi balai ka ni ka wanja shanu U Blei habangi dan ka khem khat badanam dan jing batai bala ban penhun ye kita ki jing kwa ki jongi Namar katakan ni ke step ke khat ini mangin yet yeladi bayo kumno ngila kum senjarno ka jingat habawan ki jing bagi jing tenjo tongin phai sho Blei bat ngin kerpat ke jing iarap ka jong kumba ukpa jong to khanna ula kerpat U Jisu bat ngiro ngin ong da ka mynsiem ka ba snow kendo ya ka jing bam ngat ka jongi da ka jing jau umat ngin ong ko Jisu to iarap lam se yanga to pen skam ya ka jing ngat ka jonga wat hapadeng ki jing tenjo ba me deng jong ka jing nganom shepting nganom keland and ringan shania skam hami bat nganget skam batang mami melong U Blei ubadon bor halor baro Blei Un iarap baru Blei Un ai bor yengi mangila ka ban penskam ikisnar jong ka jingat bat ka jing shania ka jongi ha U Blei Un kerku yekini ka jingpuson lang ba Ka Ktien ka jong U Blei na kamta ka buram jong amen